Parlok kene ke video mentaga Sngi kami day bat kenu ka khubor mentaga Sngi ha kene ke video ngak waban yo I Hato kan no ki briu ha kene ke Pyrthei ki I ya ublei namar ha kene ki Sngi ki briu ki la sedang ban klen no ya ublei day nak da dau ba ki jingjia ba pher ki jia ha kene ke Pyrthei jongi kat no sen pi kan mau ya ublei ha ka chisngi snaw ba ai ka jingrai jong pi ha ka comment box bat la da pi I ya ublei da ka donut baro te pe ya kene ke video Hato ke bakun bat like ya kene ke video bat share sha baro khnang ba baro haden bala pe ya kene ke video baro kini yo ka jingkla ha ka jingmut jing prakhat jongki lada kene ke video jonga ka penkelaya no briu ngan ngau komen shibun parlok ka pisa kam de baro ha kene ke Pyrthei ni don kam ya ka jing ik ni don kam ya ka jing suk ni de ban im suk bat baro ngin sayo I shu yakiba kum kine ki jingjia ba pher ha kene ke Pyrthei haden habut namar ubriu ulas new pelat ha kine ki Sngi pe ya kene ke dur kala sapriang bha ha ki ransan social media ka don ka circle saudong ka Sngi ki circle kimi saudong ka Sngi kene ka long ka jing pe ka ba phla kene kala jia ha kasin ka benengkong ha kene ke Pyrthei kawai ke start na Japan kala ali thu lupa ba ka jingma ka bakrau ka tsunami kan sawan shin kumta parlok ka por kala de ban phin kan mau ya ublei man la ka Sngi ublei un ya rap ya phi na ke jing e ki ba phi ya kan du ha kan ke Pyrthei namar menta ki por ki briu ki las dang ban klet ya ublei ka pisa kam de baro parlok ka pisa ka de tang ka kot phi de ban jit yaglanti ka babha jong ublei ban yo ya ka jingsuk kumta la pisau tanat ya ke ka bangala ong te share ya ka video sha barok nang ba barok kin tip la don ki briu ki bakla den bakila pe ya ka video ngaru nan sngo comment shibun khuble shijar mu ipi baro